Ka Joint Action Committee Jongki Master Role Labour Union kalpan pau ke jing sngo beniau wat ke jing bitar halor ke jing bam penteri kam jong ke sorkar jela ya ke Labour Code 2025 kaban penti kena ya ke jing shngan bat jing mentoy jongki nong tre belas ni Isko lingo banadu unai wing arhajar arpusan ka sorkar Meghalaya kam shemla ai ya ke nu ke jing pen benaban penteri kam ya ke Labour Code ha Meghalaya Ong ucaman ke JSC ubak ke parian habakiran syakilat patai khubor haka khatwe jari rempang. Ula ong bak komiti kala syem kia ya kamat kabaya debat ke Labour Code bat ke tenat Labour kala pentip syaki bagi dangyat syakmat ban shna ya ki rule na ke benta ke jela henry wat hadin henry benai balayat kim pat syam la penteri kam ya ka. Kani kalong ke bas ngau beniau namar ki master role ki trikam man kasngi Henry ketenat Labour bat ke sorkar Meghalaya kila shim sting ya kini ke kam ula ong ka Labour Code arhajar arpusan ka bala betha da ke sorkar India ka kular ban aji mentoy kum ka pension employee provident fund bat ke jing shngan ya ki nong tre Henry na kaliang ke sorkar Meghalaya kam pat syam na penteri kam Satya wat hadin baka komiti kala beteng ban penken mauling baki dorkas Uba pariat u banjur bakal jingbom le AA jong ke sorkar kalak takjur ya ke kamai kaji jong kinong tray master rule ki bahab ban yaksat hapdeng ke jingki udor jong ki marba mardi. Ka JSC kalapan pauru ke jing sungkia halor ke jingbom menteri kam ya ka employee provident fund EPF bat ke jingbom penmi ya ka jing penbena ya ki dor kimur wat hadin baka sorkar India kalapan hiar ya ka khajna GST halor ki marba mardi. Kawai ke peleng ka syongdor shiphotingka bat udai usyongdor shispa shikilo kabak hamhe banyak ki wepat ki jela ong uba pariat haba kedo halor ke jing keta ya ka jing im jong kinong tray. U Menteri Rangba ke jela Konrad ke sangma ula khot ya keren ya keseng Henry Kim Shem layo ya kenu ke jubab haduk mentah. U Menteri Rangba dala dehi ula khot ya keren yangi bat keni ke jimpen slam kalawan ra ke jing beniau yangi baro kinong tray master role benrap ubak pariat. Ini kalian jong kinong tray bela kunjulu ki badan government bat ki wairu kalau ba menta jing adai bat keni ke benta ke government of India kala pas ya kani ke Labour Code arjar pusat ke Labour Code kemukalong mentang ngitip bah ki wepat ki jela kila menteri kam sat-sat kan do appointed nomba arjar pusat kahang ni jela Meghalaya ngiso si ban tip hado benta kan nagaliang ke Labour Department nagaliang juga personal ro jang government Meghalaya kampat menteri kam isu kanu jithau Halor kan ni nagaliang ka Joint Action Committee hak ka dini ngilab ba kani ka Labour Code na kam try kam hado menta ke ay ka jingjia kalong ba kata palang namar ba kinong try master role kamtam gi ba try balas gi ba sorka na sa pension thai ha kasnam sapra kata ka dai ka ba marsen mi ka Labour Code katung ngitip ka dai repusnap ki head of department jong ki tratrekam jo sorka kila pen chong thai ya barok mastol sam te halor kane nigaleng ga jongi sa ko ndum bagale bakot ka pen chong thai repusna be ke jala Meghalaya menta ki head of department ki officers ki babon engineer ki chong thai na ya ki utrais ta dangi panye kane halor kane ngilab kumbalong menta hadum takasmi nagaliam jong ka government Meghalaya kampat ai ka jingsai ka batikana kannos nam bagi nong tray balas ngi kin chuthai kadan gawai ka order ba arjar khandai ka sarkar ka lamba ka jing ai manjur jong lat ka jalla kila ong ba umdai ban political corruptions nam hanrai halor kan ni haguni banai ba arjar sak nagaliam ka personal ya kata ka order jong lat ka bala long ai ni kandid bantep lamba ki officers ba ka personal department kala denotified kala pendo pendam tagangi kandid banta ba kumno ba ka personal department kan pendo ya kan ni ka an ka bala ai do governor ba ki nong tray master ga de chong thai options
Te halor kani mentabaro ngila ya long apsa namar bon ginong try masterun ki baradan sanpo prasnan sa puncong tajubor te ki ba bon hi ki ba ki kajing ka kamay pisa nang ba kajing try sa gaway ro ki ba bon hi ki ba try masterun ki de senior ki ba dan kamtam hapo ki establishment ki ba try hapo shalom ni head office ki nang ban try hapo ki establishment ki ban magi Sadan ki masterol ki balong experience ki batro ya account section. Mereka malong mentag sa atin som tadji ki kalaba ki boni ki officers ki la keren ya lapi hana ki on ki la feel ka kontrika. Nama ki la sa som tadji bo. Halor kan ni nang ni ki kai ki ka jing keren ban chief minister ni la pan appointment na do benai November usna maladap kamba ongi chairperson ini ko nujan ure bikindo rai hadok manta chief minister umpat ai contain but imat umta hiro bani kendo ekane kabo hakajing ma ya kinong tray masterol hak department baghero ke nama sa udo kawai kata kabaar ban hakajing kiudor jong marba mardi niyo iba government of India ho panai Haswa November kala odia kata ka dor jong GST haki marba panir niyo iswa gi Diwali kala hir dor rehajalla jong i hado tagas ni kapaleng ka king ginong tray bala gi baboni hajalla ni em kapaleng ha wisel rey mentagal ki rajin ka katar ni kapaleng li ging sang padi ekran tingi Mirang kami nanti baga government of Meghalaya na department jong supply kidaiban penmi ya kajing thawa bagi marba mardi kidor jong ki daiban ai habaro ki dukan ne pen banapat ba bakhna magi kinong sang ngimtep rai kumanong menta kaniro ka government ngimtep kai gadam kabadan silandan hado menta kam penmi ki gador na kata gadau ki mar jong ki marba mardi kadang ki kadang nisngi ha kini ki district of Herber. Tekajing siu pat ke melong mata nado panai Oktober ajar ratusan hado mata ke sarkar jela ke kampat penmi ya ka dor jong ke Bible lasni hapa ke jela jong. Te na kata kadau kan penmi kinong ai belaro ki bat bay ya kata dor ke balai ai ke sarkar nado panai April jar. Tekani ka kata si saya baro mentangi yo ke tujuan na baro ki ba ki ongin siu jaga gitu. Ngin survive kumno ngin im kumno man amar bala te kane kam dai ji atang selo man reha baro ki hat kwata jong district te ka labor code ka dai ban trai kam mardor lo hangni kembali kulen goi jilla ka marba mardi ka sarkar jilla ka dai ban pen ai no ka order ne jing tho pan bana pat ba iki dor jong marba kum bagale hakisnem chwa lamba sprite wa te ka wai ka jinggali ngi mentah ni ka ban boro ngimban si ban keren ye gini rep humut kiem in rep humut kiem mate ngi don rengi ken seu lengoh do mentam dan batre ban keren ya kan ke kiu do do di man hakisna ban sura ki don ki bakren rei ban lain don bebas ngap ye kan imat ba baron rep humut ki don ktir kan bat ka sorkar ban sus ngap na ka ngap ai bakan ya katelun ka por kenyat Tengi nagaleng ka jongi naga joint action committee bapai ya ki masterol bat kinong try balas ngi bara ka jalla ni botan kani kajing tekarpa kum kinong try bare yakin rep kongot kya male ite pakan long ka assembly session manual ladam kran ma phigin rep kongot ya kajing tiudor ke marba mardi ya kali bakor kam try kam hangne kadai ka kapaga borban kubbori kinong try balla la phim kran ma phi ngin kalian ka jongi ngimbats haban keren hadir ba ada kot kenika assembly session ngin haban mi manginga suro pengisim hagi por mansua imat ka dostor jang ka sarkar ladem pimi asuro sarkar kam trika imat kenika dostor ni haban bon teka dai ka yakin rep homon ikwa ban ya kare gane tasagawai ka banta ngimban si ban keren do mentan mau chief minister hado mentan pat ai jing keren umbat ya kendo yangi kalau ba pitip bagi nong tray masterol ki dan forest department ki dan soil agriculture sericulture weaving kini ki veterinary
ki menta ki babon ki babat ki establishment ne ki badan sasai ki dona fee ki reitang ki nong tri mastro rai hakin ne ki department ko manong menta ki yo tang ka tul ka bible las ni sin si benai ki sio hadin banyala song thang kim yo ya ka penchen ndan jing sio ka ba arban lada ki dan ka jingpang kat ba pikiram ya tare kim dan ka ta ka jing yarap ni halor ka ni ngimban si ban bu ka jing terpan kum ka first department ka dan ka first royalty ki sio ki bon contractor ki factory ki kharkhana ga bon ka dan ka royalty ki sio rai ki nong trai pan na ki master lam to pat undan ka jing na ta ka daw ibu ka jing karpat badai bandan ka welfare board ka forest department ka soil ka agriculture ka veterinary nakiway ki sericulture viving na ka dan ka ni ka welfare board kanyarap ya barro inong tray ki badan hapo ka department namar ki nong tray sarkar ki regular ki yo ya kita ki house rent ki yo kata ka health allowance ki jingira barro hado ka pension ni henry ko malong menta yagi kimda na takadaw kani kadai ka jingkar pat ngimban si ban ay no kani ka jingkar nang ba batip unong song jong jalla marka sarkar lada ki board jong sarkar ki dang don't score bat ki breu la jong ki bangi ong ngan karen ka basah ka prakhat jong ki join action committee andangi yo e ka jalla la jong hakaba ki dai ki mangi hi ban sinsya ni ima ba iman insya khanya ta haki breu jong tena takadaw kani kadai ka ngimban si ban karen ni kini bana khanang ba kajingarap kanban hakani ka assembly session kaban long ni bunai khanriu trikan sedang bagi MLA ki jongin reform bat ki officers ki engineer ki bada department ba fair kin snap ni kani